Agajing lekai CONCACAF Champion League Final First Leg haprenga klub na Mexico ka Leon Persia ya ka klub na USA ka Los Angeles. Haba pai sya kena jing lekai ka Leon ka Leo bat ben ki jar nengkong tangha ka minit ka bapra lengbau tesilo. Bat shwaban kut ka kela step ka Leon ka Leo biang ban tap ya ka gul ka baat. Lengba ka penalti bala kenjat dau mena haga minit ka basau peusan plus san. Bad haga kela mit ka jingelekai kadang kam itanan haga babaro ateli giken hun kila persyang ban penki ja. Henry day haga minit ka bakendai peu plus iway ka Leon ka Leo biang ban tap ya ka gol ka balai. Henry referee claim ken gol namar ba ka day ka fall. Bad shwaban kut ka jingelekai ka kata haga minit ka bakendai peu plus nriu ka Los Angeles ka Leo ban tap ya ka gol benengkong haga ni ka jingelekai. Bad hadu bukut ka jingelekai ka Leon kalala ban pelim ya ka Los Angeles da ar la kawai haka first leg. But ya ka second leg jong ka final on penlong haka santrik jong munai June. Haka jingelekai under 20 FIFA World Cup round of 16 ka Brazil Persia ya ka Tunisia. Haba pai sya ka jingelekai ka Brazil ka layo ban penki jar nengkong tang haka minit ka bakadway lengbau Marcos Leonardo. Bad haga minit ka balai peway Santos ulayo ban tap ya ka gol ka baar na gamenta ka Brazil. Henry shwaban kut ka kela step urang lekai din jong ka Brazil ulayo pedang ia ka red card. Haga kela mit wala ka Brazil ka haban lekai tang shi peung Henry girang lekai gi jong ka kilai lekai bha haga ba kilayo ban tap yang ya ka gol ka balai kata haga minit ka bakandai peu plus iway. Bad ia ka ni ka gol layo ban tap lengba Dos Santos. Bad haga minit ka bakandai peu plus ka Brazil ka layo biang ban tap ya ka gol ka basau. Bad shwaban kut ka jingelekai ka Tunisia ka layo ban tap ya ka shigol. Baleng bagana ke jing job ka Brazil kala yo benrung sya ka quarter final jong ka FIFA World Cup under 20 mentau senam. Haga jing lekai brenga Gambia Persia ya ka Uruguay kala la ban perlim dai welanat. Bad ya ka shigol jong ka Uruguay layo ban tap haga minit ka ban riu peusan lengbau duar. Haga jing lekai brenga South Korea Persia ya ka Ecuador ka South Korea kalala ban pelim da lai la ar. Haga jing lekai peringka Italy Persia ya ka England ka Italy kala job salit da ar la kawai. Bad ya ka gol penjob ka Italy kala yo ban tap lengba ka penalti kata ka minit ka ba pra penyo. Haga waipat ka jing lekai ka Argentina Persia ya ka Nigeria. Haba pai sya ka jing lekai haga kela step omdon gibala pan penki jar Henry day haga kela mit kata haga minit ka ban riu peway lengbau Ibrahim Muhammad ka Nigeria kaliyo ban tap ya ka gol ka baningkong bad kala penskap jar ya ki pew hajar ngot kinong Christian jong ka Argentina. Bad shwaban kut ka jinglekai kata haga minit ka bakandai pew plus iway ka Nigeria kala penkut no ya ka jingyai lenti jong ka Argentina haga bakala yo ban tap ya ka gol ka ba lengba u haliru sarki bad day lengba gini ki ar gol ka Nigeria kala yo ban rong sya ka quarter final jong ka jinglekai FIFA under 20 World Cup bad ka Argentina kala kut ka jingyai lenti jong ka mentau snam. Kiken hun ki ban ya kun ya ka quarter final kilong ka USA Persia ya ka Uruguay ka Israel Persia ya ka Brazil ka Colombia Persia ya ka Italy bad ka South Korea Persia ya ka Nigeria.